Hynne ka sngi ka 6 tarik u Nailur, arngut ki muster roll hapoh ka jingïalam jong Bah Dispar Singh Rani ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingshah pynduh kam khlem nongrim ka jong ki ha ka tnat PWD. Kine ki arngut ki muster roll kiba la duh kam noh ki kynthup ïa u Bah Dinan Nongsiej bad u Bah Pynskhem-Bor Lyngdoh, kiba trei ha ka tnat Executive Engineer PWD South Division, Laban, Shillong, naduh ka snem 2011. Haba kren ha ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club, u Bah Dispar Singh Rani u la pynpaw ka jinglyngngoh halor ka jingshah beh kam kaba shu long da ka ktien na ki bor ka tnat SDO PWD Road Mawphlang Division, kaba la jia naduh 6 bnai mynshuwa. U Bah Rani u la pynpaw ba ka long ka jingphylla ba la pynsangeh kam ïa ki. Namar katkum ka kaiphod jong ka RTI la lap ba ka snem shongthait jong kine ki arngut ka dei haduh u snem 2039 bad u snem 2051. Ha kawei pat ka liang u Bah Dispar Singh Rani u la ïathuh ba haba pyrshang ban ïakren bad ki heh jong kane ka tnat halor ka daw ka jingshah beh kam noh kine ki arngut, ki officer ki la kynnoh ba kane ka jingbeh kam ïa kine ki arngut ka dei halor ka jingbthah jong Bah HDR Lyngdoh. La thoh shithi ha ka 8 tarik August 2016. 8 tarik August 2016. Bad ka shithi ka long ba ki kwah ban ïoh rung biang ha katei ka kam kaba la ïutrei baroh shi katta naduh 2011. Te haba dei ba kane ka shithi te ki la ap mynta la shi bnai. Kim shym la leh ei ei. Te haba ki la shait kylli ïa kane ka long kumno kane ka shithi, hynrei ba bun kine ki officer ki ong ba ki ïa shu pynkit uwei hadien uwei, ki ong ba don, ki ong ba u leh Mahara. Na kylli Mahara pat de ong leh SDO ïa kane ka jingshah beh kam. Hynrei ka la don ruh ka jingkynnoh ba kane ka kam la leh da u HDR Lyngdoh. Ki don ka jingkynnoh na ki nongtrei jong office, kynthup ïa u SDO bad ïa u Mahara haba ki kynnoh ïa u HDR. Te kane ka jingkynnoh da shisha ka la pynjah burom ïa ki nongmihkhmat jong ngi. Te kumba la ju kynnoh mynshuwa ruh kito arngut ba la shah beh kam ki kynnoh ïa u HDR. Hynrei ba u HDR u ong ngam don kti ei halor kane ka kam. Te kane ka jingkynnoh ruh ka wanrah ka jingjah burom ïa ka state. Ha kaba ki minister ba don burom jong ngi kin tuklar ïa kine ki kam barit. Te na ka liang jong nga kum briew barit nga kyrpad jur ïa ki minister, lehse ïoh phi don kti kumba la kynnoh da ki officer ïa phi. Te nga kyrpad ba phi kum minister ba phin take action ïa kine ki officer kiba la pynjah burom kat ïa phi u minister ba don burom. Ha kaba kine ki kam barit baria, dei kam iba ha kaba dei tang jakpoh i tulop 5000, 6000 ba phin shu ñiom na ka bor ka long kaei ka jingsngewsih. Ka pynshisha ba ïa ki muster roll lano shisien ba la trei shisnem ym ju lah shuh ban beh kam. Kata ka dei katkum ka Minimum Wage Act jong ka sorkar kmie. Ym ju lah shuh ban beh kam namar ki hap hapoh ka aiñ jong ka Minimum Wage Act jong ka sorkar kmie. Te kane ka jingpynsangeh kam jubor ïa kine ki arngut ka paw ba ka don ei ei ha lyndet bad ka long be-aiñ ruh katkum ki aiñ ba la dep don. Namar ym dei tang ki aiñ ba la dep don, hynrei la pynshisha ruh da lade ka office jong u engineer. Haba ma ki hi ki ai report ba ka sngi jong thait jong kine ki briew ki dei kumba ka la thait sha phi.